Bad nga ïeng hangne na ka liang jong ki nongshong shnong jong ka 15 Laban Mawprem ban kitbok ïa phi. Nga trai ngan pynjrong ban kren ïa kajuh ka phang ba baroh hi, nga trai kin ïoh bynta ban ai khublei. Hynrei nga sngew ban kyrpad rit, haba phi i mynnin ba ngi bam smai ka la dei ka bynta kaba dang don ki briew ba la bar kiba pynïaid kumba phi i la ka District, mo, Deputy Commissioner Office ïa ka jingbam smai jong ngi. Ka long kaei kaei kaba sngew phylla, kaba sngew lyngngoh ba ngi i ban da la ai sha ïing ngi i ki media ba ngi ïa bam smai da ka ktien phareng. Nga kyrpad rit mo la ka office ka jong phi da lah hangne shakhmat. Kano ka bynta ba ka pynïaid hapoh ka ïing dorbar, ngin ïa shim bynta ban kren da ka ktien Khasi bad ïa pynïaid da ka ktien Khasi. Khamtam phi ha kane ka juk AI generation kaba ki ong, ngi don ïa ka Google Translate kaba ka ktien Khasi ruh ka la ïaid bynta lang. Ka long kaei kaei ba itynnad, nga ïalade mynta nga suk. Nga type kano kano ka jingthoh da ka phareng, nga translate hapoh Google Translate, within a few seconds ngi la ïoh ïa ka da ka ktien Khasi. Te nga kyrpad rit ha phi ba phin peit lang mo ba kan ïaid beit ïaid ryntih, kumba phi i ngi la ïa bam smai da ka ktien phareng mynnin. Sngewbha ban ai burom ïa ba actors iba la ïoh ïa ka phang ban bam smai da ka ktien Khasi. La bakla ngi la kam ïoh ban prepare, hynrei nga kyrmen ba nangne shakhmat in future hapoh ka council kaba don burom ka jong ngi, ka Khasi Hills Autonomous District Council, kan ïaid beit ïaid ryntih da kaba ngin bam smai da ka ktien Khasi. Haba ngi ïa pyrshang ban pynrung ïa ka ktien Khasi, te mut ngi hap ban sdang shuwa la ka ïing la jong. Te dei jingkyrpad jong nga ban nga buh ïa ka jingkitbok jingkyrpad ïa phi bad phin peit lang ïa ngi mo, khamtam ngi ba wan kum u kyrtong ba jop shimet. Ngin ai lang ka bynta ba ngin ïa long lang kumjuh baroh arphew khyndai ngut da ka mon ka shiliang. Te ngi kitbok ïa phi, khublei.